bon ni juyo sngo tang sepang kiriu khoi jong kiri Europe kom ka Bernadette bukhoi ka thirsia bukhoi jong kholung Jesu baru padri pio Andre kilum ki bajanga jong ka Lebanon udon wei uri khoi wa im haga baga jing im jong uru kalong ga bapan khi man sim bha baruta udai Hussein Charbel Makluf Lakai wa ka pratri ku jemmang sia jar praspa arpufra hakisnongret ka begerteng ka beka kafra kabodon hakilum syate jong ka Lebanon ki bahayeng jong u kilong ki baduk Henry ki bangait skam hoblei nadu budang khana u Charbel ula e bandwai baju pulut poru bandon marwei hakajing jarjar wala ki bahayeng jong u ki kwa bu unsa batki mu upan ulas ngo bo bleu la khot yu sekawai pat ka jing im ka bathamai hakarta ka ba arpulai snem ula eno ila kayeng bar urung ha ka monastri jong Saint Marun badan ha ka jaka bukhot Ananya hangtaw la imringkat bat ki paramong man syahi kai sipang ka jing kongu ka jing sorit pat ka jing duai hadien ki snem jong ka jing pan kre pan roy la ka mensim ulalong uling do house nam shejar praspa san phu khandai Henry ga dono jung Charbel kam hun tang ga jing im kum uling do kwa ban im ga jing im solitude ga jing im ga bom don yi ki rong parthai hapdeng ga jing suk bat ga jing im marwe hadu news na mulapan jing bit na ki bor bahalor ban lej im kum hermit ga jing im ga batang da ga jing duai bat ga jing jar sngi bat mi Henry gibor bahalor kila artati nya gajing kwa jong u Andre hakowi gasi ublay ula ayaki yakadak kabasay hagawi gamit u Charbel udang tho yakakai pot kabodon kam Henry kasarak jong u kalalut umpanyang ula batha unong irap ban pandap umpanyang biang haka unong irap pat dakamakwa ban le biriakai ula pandap dako haka jaka jong ko umpanyang baru tahu nung irap ula lengo habau yu iyo Charbel bau konta kasarak kalame kumbadon umpanyang habau superior lalai ban pej daladi usyam kasarak kadaptang dako ulas nguthu bakani kalong kadak nublay bau Charbel ula long balkhre na kabenta ka jing imbariw blay bakham jiliw susu hadien ngata u Charbel lalai ban im haka hermitage jong Saint Peter and Paul Barula pandap arphulai snem haka jing im kabas simpul ni sisur kajing thia jung u kablasana tang lagi phlang jrong kibana ka kper bat uding yau bola panun kam kum ka singkli kajan phong jung u kolong ka bakhan bat ka panmong ya ka sni do jung u baru bam jing bam tang sisi na ka sisngi kataru ki jing bam lengkhot lengkhai gi batam na ka monastri Hendreu dapura da ka jing palai bat ka jing suk u Charbel udon ga jing e ke bakar pang ye ka yukhoris shuaman kamas ujupun krea bun kanta ga jing duai parhadian kamas unang pulut khambun susu kapur hak duai aingu ka jing im jung u kalong ka balaburi na ka perthai ka bajarjar bat ka bakhoi bat ka badap da ka jing e jung blai haman la ka khlip mat